Ka Hima Nongkhlaw kaba la pawnam bha ha ki snem ba mynshuwa, khamtam ha ki jingïaleh laitluid ha ka por ka jingshah hiar thma ha ka Hima Bilat ha ki snem 1826. Ha ka 22 tarik Risaw, ki bor jong kane ka hima ki la pynbna ban rakhe kmen saw bnai kynthih ïa ka jingdap 500 snem jong ka hima mynta u snem, naduh 6 tarik Nohprah haduh ka 4 tarik Ïaïong 2025. U Paiem Prestar Manik Syiemlieh jong ka Hima Nongkhlaw bad Syiem Khynnah K M Syiemlieh ki la pynbna ba ka jingrakhe kmen ïa ka 500 snem ka hima kan pynlong ki jingïalehkai bapher bapher, kum ka football, ka siat khnam ïathong, ka rwai, ki drama, bad ka jingïakop khwai dohkha, bad bun jait ki jingïalehkai. Ka hima ka la khot ka wer sngewbha ïa baroh ki khun ki hajar jong ka hima ban shim bynta ha kine ki jingpynkhreh baroh. Ka hima ka la pynap ïa ki buskit bad ki khusnam na ka bynta ki nongjop ha ki jingïakop ba bun jait. U Syiem ka hima u la batai lyngkot ïa ka jingïaid lynti jong ka hima ha ka synshar khadar naduh ki snem kiba la sdang ïa ka, bad ruh ïa ki kyrteng jong ki syiem kiba la synshar ha ki snem ba la leit noh. Ki press media ki ban don la ka report ha kane ka jingkhot ka jong ngi, kane ka press conference kaba man pyntip paidbah ïa ka jingthmu jong ka hima ban rakhe ïa ka jingdap 500 snem jong ka Hima Nongkhlaw naduh ba la seng ïa ka ha ka snem 1524. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsah da ka kynmaw ïa ka hima jong ngi. Hooid, ka long ka jingpyntip sha ka pyrthei ïa ka jingnang ka jingstad jong ki briew jong ngi. Mynta naduh 500 snem mynshuwa ki la nang ban form ïa ka synshar ka jong ki. Ha kaba ki snoh lang ki katto katne ki shnong ban ïatrei kawei ban pynlong ka hima. Bad dei kita ki snem bad kita ki phra ki lyngdoh lane ki shnong ba synshar ki lyngdoh ki la mynjur, ki la rai ban pynlong hima noh. Ba kumta ki la lum lang bad ki la rai ban form ïa ka Hima Nongkhlaw. Ha kaba ka headquarter jong ka kan long hapoh ka shnong Nongkhlaw, kaba dei ka shnong pdeng jong kata ka area, kata ka por. Bad hadien ka jingform jong ki ïa ka hima, ki la wad syiem kumba ka long por mynta. Te wad bad ki la ïakynduh ïa uta u shahjer, u kynja syiem uba la wan na shatai shaphang thaiñ Jaiñtia, wan wan poi hangtei hajan Hima Nongkhlaw, hangta hapoh Duar kaba dei ka bynta jong ka Assam ha ka por. Bad hadien ka jingïakynduh, la khrok ka kajor, la kyrpad ïa u ban shimti ban pynlong ïa ka jingsynshar syiem, ban pynlong, ban long syiem, ban synshar ïa ka hima jong ki. Ba kumta hadien ki la ïoh ïa u, ki la thung syiem ïa u, ba kata ka long ka snem 1524. Bad kumba ka long ha ki por hyndai, ki hima ki ïaleh ban pynïar hima. Teng teng da ka hiar thma, teng teng da ka shu khrok shu kajor ban ïar sop. Ban la ong ba tang hadien katto katne snem, ha ki syiem kiba hadien, ba ar ba lai ki la lah ban pynsnoh sa 14 tylli ki raid kiba don sawdong ha ka ri ka jong ngi. Ba kumta la tip ruh ïa ka Hima Nongkhlaw, Hima Khatsaw Phra. Da ka jingshong lang da ka jingphra lyngdoh ki 14 raid. Ba kumta la tip ïa ka kum ka Hima Khatsaw Phra. Bad hadien jong kata, hadien ka jingkhlad noh jong uta u syiem shahjer ba nyngkong, la thung ïa u pyrsa jong u. Bad Halor ka riti ka dustur mo, ka jinghiar pateng jong kita ki syiem ki ban synshar hapoh ka hima. Bad hadien jong kata, Tang ka ïing bad ka buh tang ka ïing. Bad sumar ïa u ba ïap ha ka July 1835. Hadien ba u la synshar ïa ka hima, u la pharia noh ïa ka hima, bad pyntlot noh ïa ka bor ïa ka, kumta ka la sah noh kumba ka long mynta. Ha ki pud jong ka ki long shaphang ïa Jirang bad Kamrup District, mih ka khap hima Mylliem, Thapnir ka khap hima Mylliem jong ka. Ka long ka Mairang Civil Station bad kawei bad shi bynta na Western Ri Bhoi bad ar tylli ki shnong hapoh East Khasi Hills, kata ka long ka shnong Laitkynsew bad ka shnong Sohradun. Hynrei ka sutna ban ïathuh ka long ba u phareng namar ka thma ba la leh da u Tirot Sing, um shym la annex ne pynlong hima phareng. Nga long ba ka jingkyrkhu standard ka kiwei kiwei kiba bun ki bynta uwei ka hima ban synshar ki. Kumta u phareng Indian Independence Act ha kawei ki clause u ong baroh ki treaties ki standard ki DC ki last na. Kumta da kane ka Act hima Khasi ka long independent state ha ka snem 1851. Kumta u Sir ne lyngba u Sir Sardar Vallabhbhai Patel, Minister of State ha kata ka por, u la wan kynduh ïa ki syiem ha Shillong bad kyrpad ban kjor ïa ki ban join sha India. Ki syiem Khasi ka dei ïa ka sani bha la mynjur ban shah noh India, hynrei lyngba ka Instrument Accession and Agreement ba la sign da ki syiem bad sorkar India ha ka snem 1947 48. Ha kaba ïa kita ki jutang na ka liang sorkar haduh mynta kam pat shah noh India. Kaba ngi dang leh haduh mynta. Ta ka long ka Survey Record, seperti makla. Ïa kane ka marathon ngi la pynkhreh na ka bynta ban pynlong ha ka sngi kaba jan kut ka jong ka celebration. Bad ka prize jong ki ka long na ka bynta ki shynrang ka long 10,000, 5,000 bad 2,000. Bad ki consolation prize 500. Ïa ki consolation prize ngi ai ar tylli. Na ka bynta ki women ka first, ka prize ka long 6,000, 3,000 bad 2,000. Bad ar tylli ki consolation prize. Bad na ka bynta ka jingrakhe, shuwa ban rakhe ïa kane ka, ïa ngin pynlong ruh ka cleaning drive kum kawei ka dak jong ka jingrakhe ïa kane ka Jubilee. I shnong kiba ngi don kynthup mynta ki don 160 tam ïa i shnong, baroh ki shnong ki ngi shim bynta kaban leh ïa kane ka cleaning drive ha ki shnong jong ki. Ka jong ka quiz na ka bynta ki skul kaba ngi la buh ïa ki prize 6,000, 3,000 bad 2,000. Debate competition kaba ka prize jong ki ruh ka long na ka bynta ki skul ka long 8,000, 4,000 bad 2,000. Ngin don ruh ka poetry competition, ka prize ka long 3,000, 2,000 bad 1,000. Painting competition, ka prize ruh ka long 3,000, 2,000 bad 1,000. Don ruh ka skit competition, ka skit shaphang ka thma jong u Tirot Sing. Te ïa kane ka skit ngi la rai ban pynlong kan long ba 20 minit. Ïa ka skit ngi la rai ban pynlong da ka video clip ha kaba kin submit, kaba ngin sa bishar mano ba long ba dei kiba jop. Bad prize jong ka ka long 20,000. Kan don ruh ka panel discussion kaba ngi la pynkhreh ïa ki kyrteng kaba ngim pat. Ka panel discussion kaba dei shaphang panelist, ngin don moderator hangto, ha kaba ngi la don ka jingpynkhreh na ka bynta ban celebrate ïa kane ka Jubilee, kaba ngi khot ka Quincentennial Jubilee celebration, kaba ngi la thmu ban pynlong ïa ka ban sdang ha ka 6 tarik December mynta ka snem. Bad ngin pynkut pat haduh ka 4 tarik jong April ha ki snem ban wan. Ngi sngewthuh ba ngi la kham slem ban sdang lane ban celebrate kane. Te ngi la form ïa ka committee jong ka Jubilee Celebration Committee jong ka Quincentennial Jubilee. Ha kaba nga nga dei secretary, ba dei chairman, myntri ki dei ki member, ryngkat bad ki 14 ngut ki sordar shnong jong ki thaiñ bapher bapher. Ngi la don kine ki long ki activities na ka bynta ba ngin rakhe. Kawei long ba ngin pynlong ïa ki football jong ki rangbah ha ki phra tylli ki zone. Bad kine ki zone kin ïakhlun, kino ki team kiba poi sha final kin poi pat ha ka final kaban pynlong ha Mairang. Ha kaba ka prize jong ka ka long 30,000 bad 10,000 ka runners up. Nangta na ka bynta ki kynthei ngin pynlong ïa ka basketball. Ka prize ka long 10,000 bad 5,000. Kan don ruh na ka bynta kito ki nongïasiat khlam kiba tbit ngin pynlong ïa ka archery competition. Ka prize jong ka ruh, individual ka long 5,000 bad 2,000. Na ka bynta ka group ngi buh 10,000 bad 5,000. Kan don ruh ka cycling, kaban pynlong ha u bnai March bad April na ka bynta ki shynrang kynthei. Ka prize jong ka ka long 8,000, 4,000 bad 2,000.